Khlur. Khmih samla khmat jong phi. Ba phin tip shano banjam. Donu Khlur balam lynti. Im ke kyrteng sa kanam. Sei ka bor te kum ki briew. Wat trei tang ban yo kabam. Hynrei artat ru ban kiew. Na ki kyrdan jong kanam. Ne ban khraw ru tang ke spah. Bat ban yar keput kesam. Namar slem kimla bansa. Kum ke kyrteng bat kanam. La pirit bor la tlot. Jar la dei ban yam. Boong ba phim la kot. Sha ke kyrteng bat kanam. Wat teng te la dei ban tur. Na kading ne na snam. Ki poi tang ki briew ba shlur. Sha ki clear lum jong kanam. La ya phi ke sngi ke syok. La pengat pin yo ban bam. Haki kam bani borok. Hang ta keng kere kanam. Kuble ya phi. Kane kadei ka yudi it. Nga de u Arki. Bangi syait le. Lada phi donnya ki poitri ki jong phi. Ki bah phi kwa. Bat lada phi kloy men sim. Ban ai bangan pendon kam ha kani ka channel. Tis ngeu bha ban phah ya ki ha ka email ka ba lapau ha kani ka screen. Pat ya ka ba ngalabu ha ka description. Kublei cibun ublei unkurku kurdo ya phi.